Long berkerku ya kerteng ke jong belai. Ubala plia kelat yangi ke banget jong try banyak snokti bat ki khun samla pok kabalang. Lingba kini ke youth convention ke balong hani pok jawai. Hakani ke senam arpo arpulai. Ublai un kerku kerdo ya pi baro ki khun samla juga balang. Ki banget bat ki ba ie jong try ke bekersyani lagi ki khun jong pi. Man mi syakmat rengkat bagani ke ketien ke ba im ke jong ublai. Ayu ya kijing ruai kijing asam ke kubo jong belai ke banyo sngau na do mene bangi songu ya kijing ku jong trai ke bau belai do kerku ya ka gm jongi nget skem lingba ke por isoru ban ai ku belai ya ki para banget na ke wei par ke jela ke bangi lio sngau mene hapdeng kijing ai ku belai jongki kijing ruai ba kijing yo sngau spang ke bro bau belai kerku kerdo ya ka gm jongki ngayang ruhang ni ban ai kublai ya kirang ba kibutan hagani ke jaka iya iba benasan yuria belong reuteman hakakam ke jing syakri jong blai barki weiru ki syakri rangba jong trai ki balai don benta hakakam jong blai hadu ke ni ke por ke menta ke jing don jong pi kalong sisa ke jing ai mensia mingi ki banget jong blai ban kam saprang nam ta ka buram ke bakrau ke jong blai habangi don hang ni ngatrai ngidon hak dia keleman ndai bang shwan sha sngi mene ban sha sngi nap tang sha thang sngi ngilek no siang lani yo son bon ngilek no siang rei ke jing kwa jongi bang wan lang han ke kelemat ke dei ba lingba ke ni ke kelemat ngin yo ai na ka ktien jong oblai ban bu hak men siam jongi ya ka jing kai ke ktien jong oblai train penya ya ka jing mot perkhat jongi on ai bo ringi un kershan ya ka jim jongi lang iwei paiwei baro lara hipaya ni team go tan he jrong katho hakisam go shispa khat khandai ka benta ka bakhan riu ko ong ngan pen sobha ya di haki an jong me nganom klet ya ka ktien ga jong me ushakri jong trai bayang menem step hak jeseng men step le sambha ya ki kubo jong blai nakani ka paso jong jing perkhat hisam go shispa kat kendai, bat ngin yakta kat tu ni ki benta bangnya play jingmot kendiat hari kepor, kenang bangin yo jingmot kunu ngin pen sobha yali show try, show bangin ya chu seprang, ngin kerpat show blay ka jingduai, ngin pai show try, bau blay un ai bo ringi, bangin yo un play jingmot lang bat pi, nak ketien jong blay tung ya duai. Long blakir ku ya kerteng ke jong mi ami try bau blay kupa baha beneng. Try de ka mensia mablay ko pa ka jing shapting ya ka ket ka burong ka bakraw jong me ablay ba ka jing ting burong mablay ko pa ya ka burong ka bakraw jong me yang hak de ka khleman atrai Jesus bitrai ban kran ya ka ktien jong me ablay ka shintur jong kan long ka batli ablay lemna mala pendap no do mensiam jong me ko pa dwai ban ngai ti blay jong me ko try ya ka ban slek ka bor jong me ka ktien ba em jong me atrai Jesus penslek lang yang ibaro atrai Jesu. Kebios ngau nak ketien jome. Trai kiner ke ketie trai Jesu betrai. Ban ap kerpat ya kadi penslek kebor ke jome ablem. Mau mensi mekho jome atrai Jesu. Un shim ya ke jaka jongi ablem. Amen shim menta atrai Jesu trai. Ban bethat hak ke janmit iki bor ke jingdom ablem. Ke betek bakum iki syakri jome. Ke bor jingdom ke betek bakum ke benget jome ablem. Ban wat ban syakri ban dam khmat jome atrai. Ngi duai bingi pelet jingmut chame. Hak keteng ngebet kham ngebet hitam jong Jesu butrai. Menta bet sedikit bam jukut duai. Amen. Sisien ladan arngut kisyukurim ki bedang sedap banyak ho. Kile thiet ya kawai ke yeng ke ba lapenon kam de kibriu menswa. Bar kumta anda kile on thiet hari ke jing tho ji kile kenria no nak kata jaka ban le sya kata yeng ka baki kile thiet thmai. Kumta onda kile poi hata yeng kile trei ki kam ji kum ba dei ban le. Bar ha kawai ke sien ka kile shong ban di sya men step. Ka kurim ka lok ka ong yo lok kum ni. Pej setai sabar. Kita ke beriu ke bas tak jan sabrenda, syaka brenda jongki. Kalong ke beriu ke bam nang ban sakjan. Namar nakata ka khalki lai i syaka wei pat ke brenda, jiki wei pat ki para marjan.
Kasgi ke bala syairu kong. Imat katai Gabriel kampat nang ban sajan. Hakawai kesian kong imat kamton powder kita ki powder ban sajan ki ban penbahai ki janj ki ban khut. Kata kala pelong nak away ke step shoi ke step. Baru lok usim ya kata kesyau sap. Nrei hakawai ke step anak kala ki dang step kala di syab yang ngemta kala pet syabar. Kata Gabriel kalong kadu ngayo i ba kata Gabriel kala nang ban sajan. Imat kala yo ya kita ki powder sajan ki pen khut ki jan joka. Ulok upet ya ka. Bat upu samrhi ba duong ya ka. Ngalaki menedang step. Ngalanyat ya ka kalki jongi. Bat namar ka jenyat jongai kalki jongi. Kumta kala pen khut ya ka jan jongki. Hang ni ko apulai jingmot rengkat bat ngi. Habagi samla ki bu ia kan ka tim mangin wan lang. Hang ni badan ban syakri. Ngi don kam ban ki. Ban sat ia laki kalki. Ban sat ia laki ta ki jingkang yet. Kenang bangin yong kita ki benta bangin ia ki briru ka benta ka badai. Bun sien mangi ki briu. Namar bagi kalki jungi ki jaing. Bun sin habang ipet ikiway, ipet dah ke khmat, ke bamday bat ke bakken riang. Habang iperkhat yang ni ke tim, marsen syong ban penkrek yang ni ke benta. Habang leo an penkrek bah menen ke janmit yang ni ke benta. Mari tho ini benta kami ke jingkeli, kumno ngan pen sobha yaladi, how try. Kani ke jingkeli jong abat jong pi benta. Kumno mangapa lo pi ngin pen sobha yaladi. How try. Kabaningkong kejubab kelong. Be honest to God. Kabar, be honest to yourself. But kabalai, you cannot fool God. Lightly ki ongan warak tin kasi. Long shisha kajing dai kabajan baru belai. Kabar wong long shisha kajing dai bat pi shimat. But kabalai kelong ngimla ban pentami ya ublay. Ngimla ban syukur ya ublay. Ban ngimla ban impress ya ublay. Dak kita ki jing perkhat jongi. Kumnongin pen sobha ya lia bat ublay. Larang ngimpat la bah. Ban bu ka jing dai ka jan jongi bat ublay. Ban long honest ha ka jing dai jongi bat ublay. Ban long honest ya jing dai jongi shimat bat ladihi. Ngimpat la ban pen sobha ya ublay. Balai ka mensiam jonga kamsuk bun ki keli. Balai kan ka mensiam jonga kasgau duka wat habang syakri blai. Bun ki syakri blai hani ski menta. Ki bria ba syakri blai. Ki don apeng ka jing duka mensiam. Ki don apeng jong kata ka jing bamsuk mensiam. Ki don apeng jong ka jing ale ki ai kai baro apo jong ki. Kawan ka jing plot ka jm juki. Balai kelong kumni. Kadau ka baningkong kelong. Bakimpak long shisha bat ublay. Bat kabar kimpak long shisha bat ka GM jongki. Ki riu start. Ki ong kumni. Ka primary needs ke jongi ubriu. Ka primary needs jongi ubriu. Kidai kita ki ong ke jingbam, ka ka leer, baka jakasa. Lada hipet yakti nang way ka ong food, water, air and shelter. Kini kita ki belong ki primary needs ki jengdan kam ki ba kerpang ki ba hakswa jongi ubriu. Henry habang apai sya ujisu wong ka primary needs ke jonga ke day ke paningkong ban wat yau try ba ublay jonga dekat donut baro. Pat kabar kalong utrai kuat begin wat ya kahok kajong ujisu wang hau Matias lang man riu du ba khatlai wang wat chwai ka hima jong ublay ba de kahok jong u namari ki bro on sa ai lang tam api ngaso syapti ang hagi ski menta sibun nangingi mani ublay oh hakani ka lempung menta ngiwan lagi jong aja seng jongi don ki perlok jongi buana sikim. Dan ke perlu juga buat nak boys celong. Dan ke perlu juga buat nak time ribai. Dan ke buat nak kita dan jantia. But sibun kita bentangi pendap ni ke jaka. Henry ke kingdom
jongno piwat manta. Ya ke kingdom jongno piwat manta. Tongin keli ko ki para. Ya ngab le pi ki bru ki shem ya kam man shakriyo try. Ke kingdom jongno piwat manta. Ke kingdom jongno. Lani ya ka hok jongno piwat manta. Udon way usamla. Ubawat ya ka hok ka jongo. Ulay hau try banong. Ku try. Kai ka bang ada ban le. Bangan yo aken ya ka jiem bam jugut. Ka Bible la ka ktien kasih jengi ka ong. Usamla ruspa. Renga sautana na bang asyem ya ka ni ka kentien na ka Bible ktien nong way. Ki ong gumni the rich young ruler. Rich young ruler. Haka ktien nong way. Haka Bible nong way ki wan ra ni ktien nga sultanat Simon baha. Ban perkhat ya kata namar. Baro lightly ki kentien. Kili atu sepang ke jinglong jong tau brio. Kabaningkong yong the rich. Uberuspa. Yang ubedang samla ubedang klan. Ruler unong sinsyar. Uni ula donlut hau ne ubrio. Uni usamla ulet hau Jisu. Ukerpat nau Jisu. Ngaku aban pelek jingmut sepang ne ubrio. Shua kata kabenta piju tip. Piju ong kibrio. Kat badang samla. Usamla udon kepur. Udon kebur henry undon kespa. Don kebong pat urang bapat. Udon kebur. Udon kespa. Henry undon syuk kepur. Baula bun kam jelong rang ba. Utemen pat uang. Udon kespa. Udon kepur. Henry undon syuk kebur. Kebur kam don syuk. Kata kat dia ke jinglong. Henry habangi perkat sepang uniu beriu. Bangi ong. Rich young ruler. Usamla beruspa. Uni ulalek. Hau Jisu. Baru ulah keli na Jisu. Mereka bersultanat hang ni kedai. Sepang uniu beriu. Artui ki. Kibang ayap biit. Sepang ke jinglong jong uniu samla ruspa. Artui ki kibang ayap biit. Kabaningkong ke jinglong ju samla ruspa kelong. Ula pet show Jisu. Marcos kelong bersipau gerha bakatnyo kong. Uni usamla uberuspa. Uni usamla ken ubedang samla. Uni usamla ulong sinsyar. Ula pet show Jisu. Kabaningkong kelong upet show Jisu. Ngait skam piwan hani ka benta ban pet show Jisu. Ngiwan kenang ban pet show Jisu. Kabaar kabanga sultanat ban kren sepang niu beriu kelong. Udan ke right attitude. Hakabai day baru try. Kaya kita ke right attitude kabai day baru try. Kabai belkong. Haka dia ke juhi ke lenang. Kabai sipau. Jong Marcos. Kan kan bakanyo kong. Haba ula pet show Jisu. Ula dem kosil. Hakmat jong try. Nasol tenapa nong. Ula dem kosil. Ke right attitude ke jong ugelang. Ula dem kosil. Hakmat jong try. Aku apa nong biang artli kejing ipet babahan ni ubrio. Ula pet show Jisu. Kabaar. Udan ke right attitude. Kabula dem hau Jisu. Henry kabalai kasau kadai. Kabanga sosi wan perkhat sepang ni ubrio. Namar kabaningkong gelang. Udan ni wrong question ban kli hau Jisu. Kata kejing kli ubakla ule ban kli hau Jisu wang. Kabanga day ban le. Kai ngan le. Oh bu ya kajing keli ngan le ayu. Ngan. Tanggak tian nga baik ngan le ayu. Habang ye kendu ya Jisu ban ong. Ngan le ayu try banyo jing benem. Henry ulah dia ban ong ku try. Saka bat kebental dia. Kebental ka kumno try ngatan kaman dem khmat jong me. Henry uniu keli ngan le ayu khmat jong try. Balayu bakala ya ka jingkli. Namar. Ba u ngautu bakala sepang Jisu. Ukli yau Jisu kumni. Baik Bible pi. Wong ko nong hikai babha. Hatu ngasau tu ani bakala ban address yau Jisu wong unong hikai babha. Ya unong penem. Nginong unong hikai kamut ba uliu beriu. Empat itu yau Jisu bau day ke lenti jong jing penem. Uni beriu dang itu yau Jisu tangkum unong gedau lenti. Mene habang ngilai don hanti po sor juai kami hendak
nak ni kejaka apa juan ya di isya keniat ang tu demi habar kawan kawai ke taksi kawai ke kali kaba kim itu yang bagilah keli kong shanu ka jaga bolong jeseng ki samla pa bolong Chris na pek aki ala kedoi ni ulti ya pek pin sapoi kawai jaga basap ki beri basakon chakani ka benta ngadai tang unong kedoi lenti henreu Jesu dei unong kedoi lenti udai ka lenti ni don kamban sok tu namar Jesu wang hau Yohanes kalau bakat sau kau bakat riu wang nga ubalong ka lenti nga ubalong ka lenti ka jing shisha baka jing MD u Jesu ulong ka lenti nama kata uni rich young ruler ula lek ban kli u Jesu ka ka bang de ban le kani ka jinglong ka chong uni brio kani ka babakla shibun ha ka jing shau de ban wat shwai ki ma jong blai bari ka hok jong u henry wat ka hok ka jonga bang le shu ban yo ki ma blai kabanin kong galong kumlungin pen sobha yo blay wat ya ka hima jong blay ba ka hok jong ni kli mane ya ka hima jong nu ngi wat ha ka jing shakri blay jongi ha ki balang ki bangi don ka hima jong nu ngi wat larang adang wat ka hima maulai ngawat ka hima le si ka ba shakri jonga ha pon nang mensong ka hima ka bangi don le si po pok se hima bangi don po jowai hima bangi don ki tan baro tan riboy para ngi wat tangkum kita ki hima nyenjak lenti tang hak jingwat hima jongi ya ke hima jong no piwat manta ni don kam man kli ngai ngu yo blay bagi sam lagi bu ni ke jingkli ngan pen sobha ayu kan hau trai ka don kam ngadi ke benta ban pen sobha yo blay ni don kam ban wat chwa hima jong blay bari ka hok jong usamla berius pa umino ada kajing sausi nak mat jong trai namar ba udon shibon gespa u Jesu la yo i ya ka benta usamla beriuspa umla ban sule menle mat jong trai umla ban impress ki kama bhaju khmat Jesu mau Jesu la yo i lot yang don jong u kam i ya ka spa ka ba udon ban ya Jesu maka tak dau lek no jengai na Jesu ula sausi bau Jesu ong kumta namar bau don shibuan kespa kabar ka jing pet lang jungi hani por mata ka dei pemla ban pen sobha yo blai da ka mensiem ka baswai ngamla ban pen sobha yo blai da ka mensiem ka baswai ngamot ban ong kumni ka mensiem ka baswai kanum pen sobha yo blai kamu diu kamen siang kabaswai dot kamen siang kabasyating kamen siang kabang donjing slor hau trai kam num pen sobha yau trai kumlungan pen sobha yau blay kamen siang kabaswai kanum pen sobha yau trai haga kitab jingken lenong kabakat lai bak lenong kabakat sao kai tu khana bak Israel kimi na Egypt panlet sya kata ka ri kanan ka jong oblay. Ka oblay lo kular po jongki. O kilet na kata ka jaka na Cairo sya po ri Israel kampak day ka ba jingay tan. Kilayat lenti kumta ka jingat lenti jongki. Anda kila po hajan ka ri kanan. U Moses ulayeng. Baula pensangi ya baro kibriu hangta. Uloong ya kita kirang ba. Uway urang ba nakaway ka tribe uhami banlong unong sentiat ya kata ka ri kanan kumta kilami baro uway nakaway ka tribe uway nakaway ka jat kimi kay malay sentiat kamot kat arngot kinong sentiat kilat ban sentiat ya kata ka ri jingkular jong oblay kat arngot kilat ban sentiat ka Bible ka thu ingi ka sultanat kelong anda kila poi kat arngot kita kibenta kila poi hata kajaka arngot na peneng kini kidai kita kinong sentiat kibang iju sultanat banyak keren ubandingkong udai Hosea ubalapan kelado Moses ke kerteng Yehoshua lane Jehoshua Joshua
Ublay lau ong yu Moses ban penkelai ya kerteng jong Hosea sha Yehoshua lane Joshua. Yeho come on God, Shua come on deliver, come on God is deliverance. Kerteng ke jong Joshua come on God is deliverance. Ublay nong pelai. Panang ta lawan suway upat upara na kaway ka jaj uberteng Kaleb. Kini kidai ki perang ba na ki jaj Israel ki betan ka jingo I ka paper ni ka por manta. Ka Bible ka thu ingi. Hang nong ba khat lai ka khat ka ba ar phusan na Bible at pi. Pilaban check na Bible jong pi. Kila sentiat hadu sau posngi. Sau posngi ke sentiat dai tang si singat singi. Umasa suang ki lecha ta jaka tu long ki baslur. Long ki baslur ban sentiat. Bada ribhai lah dia. Baik ya kata jaka ki priu ki le kumno ki trai ayu kumno ki jingker jongki kumno ka long ki priu hangta kumno ki jingthong ki jingtiap kumno ki so ki pai ki long masa suang dashwan ra ru ki so na ka jaka ban pen sakhi baro khat arngot ki le ki yo I ka ju ka jaka baro khat arngot Ki ki jo ki breu bro kargon ki ki jo ki jingker bro kargon ki ki jo kan ki jing sai so bro kargon kila wan pai ka singi ba sau pau kila lum mahmat jong Moses la kila ai ka jubab kum ni kila ong akan khot bar penyo shisha kata ka jaka kalau ngaba shlei daka dut pada kangap asau tenat an puli Ublay wang kilet siya kata ri jong jingkular. Kari batu aja dot berkangap. Baro kan argon kilet. Ban sentiat ban kiong. Shisha kata jaka. Kalau batu aja dot berkangap. Oh ngisau tenat hang ni. Kat khot ke ba arpulai. Ke bang lepet kam sedian kendiat. Jong kelenong ke ba khatlai ke ong. Kisok ha kata jaka kilong ke ba saiso hado kata-kata. Ngasau tenat ban perkat ya ke Bible ke ong. Kisokwan sirenjuk. Kila ket. Kiba arnut kirang bah nong sentiat. Kisuk dau diang kiba arnut. Ngalah perkat pi. Kat ni ngalah he kekerta jonga. Habang ilik tiet sok kikun. Ni su siet kem ni sok grips. Sowan ni siet kem ni man rak siyang. Ha kata jaga. Utnat kiwan rak kiba arnut kirang bah. Aru girang ba hau diang kiba ani ke jing sai so jong kata jaga kalau ngaba pela shisha kalau ngaba sai so Henry ke kata ka jing etho jongki kalau hakat khat bolai pulai ki ongkom ni nang taru ngelayo ki rat ba ngelayo ki rat ba ka bagi ong ki Nephilim lari ki giants Haka Bible Hebrew la describe ya kini Nephilim kum kita ki large and strong people. Ki breu ki ba klan ba ki shror ba. Kita ki de ki breu kile I ki breu ki rat ba. Bat ki long susu hakan khat balai pulai benda besadian. Ka jingnyau jongi ngilong tong kum ki put hakabat jongki. Ani pi. Ki ong mangilong tong kum ki put. Ngan pulih ke Bible NIV ke ongkom ni. We seem like grasshopper in our own eyes. They in their eyes, in our own eyes. Ngila yo ikum kita kiput ki grasshopper. Ha kak jing yo I jongi. Oh ki breu, ki badan, ka mensiang, ka baswai. Ki nampen soba yo blay. Kila pen so to bakalai ki Israel baro ataka jaka. Pek syong dara. Kiong ngin sayap banyak kun ya tinggi breu. Oh ngin sayap. Oh kaya mata kami. Orang simet kal dwai au blay. O Joshua baru Kaleb. Kika ya kajaan joki kiong. Ngin nam day man like pai biang si Egypt. Oh ngin lek syakata ka ri jok jingkular jok blay. Ula ai hagi. Pitip ka igbajah. Kami ke jing hata ka benta. Haka bagi mon balantam mau no. Yau Joshua baru Kaleb. Namar ki keren ya kasur. Jong ke jinget Ahmad jong belai. Ki breu ki spongot.
Kila lumlang ikat par Israel ban mut ban len thamau yaki. Ban ka Bible ke thu ingi ba kong ba. Kila lum hang taru ba kila ong halong ba khat sao. Kat khot ka ba sao kum ni. Kila ong parlok hi tung nya thong nong ya lam. Palay kin thong nong ya lam khmat Moses. Kong tung nya thom nong ya lam bat nya lek pai pat sha Egypt. Oh kimot ban lek pai biang sha Egypt. Kin lek pai no sha Egypt kimot. Ki shapting ki giant. Ki shapting ya kita ki Nephilim. Ki shapting ya kita ki radba ha kata kari. Para yanu pi shapting mentah ha pi syong ni ka jaga. Ko ki kon samla jo kari ki jong utrai. Ki kon samla bangai jau Jesu yanu ngi shapting. Pi ki rangba nong sentiat jong utrai. Yanu pi shapting mentah. Hatu pin ngai haka ketien jong utrai bolo ai ya kata kahima po jong pi. Ni pin lai pai biang sa Egypt banjit nong yalam biang de kiwei. Kani kada ke jing ka ba jakeng haka ta kapor. Kalong sisa ka jing ka ba krau. Pio i ayu haka jing mani jong pi ko ki para. Don ki ba yo i haka jing mani ki ong hu ngi barang beret. Ngi bam ler. Ngi bam long, ngi ba dok, ngi ba janjar. Na ko banong ya pi kindiat, pi ai ayu kemat jong trai. Ka kemat jong no pidon. Hato bilong hakaliak sis pawut. Banong yakin pai no si Egypt sai sen pat. Lali bilang hakaliak jong Joshua balu Caleb banong ngin jok ia kata kari. Bong blay lo ai po jong i. Hakaliak jong no pidon mentah. Kajing bitar kajong oblay kelame persya. Ya kita kibriu ki beswai ka mensiam. Namar kajing swai mensiam kanam pensobha ya oblay. Ko ki para samlang ko banong. Pibu ini ka ti men pensobha ya oblay. Lara pi pensobha ya oblay da kajing swai mensiam. Utray ulam so tenat ya kata ka benta. Kadai ban pensobha ya oblay da ka mensiam jong kajing syanya. Walada ngi ki radba ngi kita kan Nephilim ngi ya kita ki giant na khamat jongi henry try ula ai ya ka hima ka jong oblay mau try ong ngi bangin duai kumne kukpa jongi ubah beneng long kamon jong mi kan wan ka hima jong mi ha ka kendo ka bang yeng ka bah beneng ha ka jaka ke bang yeng ka bah beneng ha ka yeng mani ka bang shakri ka bah beneng balai pin so artien ko ki para balai pen soor tati hen ya banta ublay kwa ek dur baswai ban shakri utrai kadonor ka bakumnu pi shakri utrai nan pulir hak lenong ka bakhat sao kar khorbar phundai ko ongkum ni ha kani kari ublay lo bitar ongkum ni ha kani kari kimet yap jong pi ken klon yap kemudian hak riklau kin kelon yap. Bat baru kiba nyo ka bakum ka jengken jong pi baro. Na do kiba arpos nam ka karta bat dam. Kin kelon yap kiba khnyum yo trai. Parang aku abanong kendiat. Pisit khnyum ya la ka jong ka kenhon ka fidan ban syakri yo blai. Piju khnyum mo ya la ka jong kinong yalam ka jong pi ban syakri yo blai. Lada kalong kumni ublay ya kita gibriu ar posnem shajrong wang ublay kiba khanyom yo trai kinom yo i ya ka hima jong kata ka jing ai ka jong ublay po jong ki namar ka ri jing kular ka dei tang ya kita gibriu kibam dan ka jing khanyom pitip neem kita gibri ka khanyom ki ongkum no Moses ulai lamangi banlong ka jing luti ki khon ret jong i ublay uangat kha balai puai henrei kon kena jong pi ya ka biong makan long jinggul luti ngan wan lam ya syakata kari ngan wan lam syakari ka donut ke beswai kanom pen sobha yo blai ngan so tenat ye ne dekat hama polis pangani ka jing tho ka ongkum ni khat ka ar pusau na ka lunong ka khat sao pailang ba bolo jong pi pailang phani i ka banta baro makan miss ha ka banta ban ya puli bat pi khindian Saya kapur lawan bat yang sipon rei, tung ya play jingmot kai ba kaong.
Kelenong kebakat sao kau absau kau angkop ni. Ngan puli khtian nong way. Banang tadi yang saya translate kat tukar ni ke Bible kasih kau angkop ni. But because my servant Caleb has a different spirit and follow me wholeheartedly, I will bring him into the land he went to. His descendants will inherit it. Ublay wang namar u Syakri jonga u Caleb u don ke different spirit. Oh ngasau tenat ya kaktian jong ublay wang u Syakri jonga u Caleb u don ke jingmut appear ke will kasih jogi. So na shima will praying on a different spirit. Ka spirit ka bakumno pi mani ublay. Have thought different spirits come thought spirit dak here. Thought the dak red come spirits jong pi but jonga. Ka donot ka bakumno ka mensiang ka bakumno pi Syakri blay. Lamar gi ong ka mensiang ka baswai. Ka lumpen sobha yo blay. Ka lumpen sobha yo blay. Ka donot ka bakumno ken pi Syakri yo blay. Ublay wong, because my servant Caleb has a different spirit, I will bring him into the land. Ngits kem ba ublay root na mar kita ka benta, onan ra ingi siya ka benta ka ba kraw jong ublay. Ublay udan ka benta ka ba kraw nam ta jong aba jong pi. Da ka mensiam ka ba kumno ken pi Syakri blay. Da ka jingmat ka ba kumno pi wat yo blay. U Joshua ba Caleb ki ka ju ka jinga i ka bakte pongot ki ba syak penyap ha kata ka jaga ki ki ju hi kumbai ki ju hi ki radba an rai kim shim latien yanu pio i menta pimla ban pen sobha yo blay da ka donut ka baswai ka donut ka ba kumnu ken in pen sobha yo blay ka benta ka balai baka dai tak benta ka bakut Wajah pelat jemut bat pi. Lesi ingin penkut kam kloy ini jeseng menta. Mene convener jangan dia jeseng le klienga. Kan 2 minit pencim bat por ban keren. Ong try live san so pau san pau minit nam tip bahaya kata benta. Raya bang pet kumni mat kan kam kloy ke jeseng menta kasi. Hen raya kwa manong efi. Shaban kut ke jeseng. Lau blay Ukraine ka jem jong pi. Balai piap an dalar wai sibet ongan sa IT khamat jong blay. Bila ban sim no por jong pi banong ngan lej ban ya kan do yo try ngan lej ban syak ban yo ka jing duai ka jing par khmat jong blay ngim don kam ban up on the hot kibril lau blay Ukraine ngi ngin sim no ya kan ka benta menta bila ban sim ya kan benta ka bai nang perkat ya jing Syakri ka benta ka balai pimla ban pen sau bha yo blay da ka jing knya pen khen hukum Anong biang saisian. Ngimla ban pen sobha yo blay. Da ka jingknya pen ken hukum. Ka don ka jingknya pen ken hukum. Hapneng ka jeli Kristan ka jongi. Ki don ka jingknya pen ken hukum. Ngiknya tingiknya yo blay. Henry ka jing pen ken hukum. Nganum batai sibun sepanggan ka benta. Ngam kwaru ban kedauk ti no ino benta. Orang pisong tu, pakai dengan jipun kan hukum apa jang pi, yang nak jaga pidon. Iti isu belai dengan janmit. Kena dengan janmit, punya sok baru belai. Kena dengan janmit baru belai nyo yang jam jang pi. Namar nyimla pan ajing kenya yo belai. Lain persobha yo belai. Dak jing kenya, kejong jipun kan hukum. Don mo na pedeng jongi. Jipun kejing kenya pan kan hukum. Usol. Ublong siam meningkong juga Israel. Udon kejingknya pen kenyuko. Ningkong Samuel. Kelenong kebakat san jong ningkong Samuel. Kekeren sibun sepang ngani kebenta. Hakabau blay ulong yo siam sol. Kus siam sol. Let banyale iki Amalek. Penyablut iki baro bat jengri bat jengdop. Ban masih, ban belang, ban beriau, ban nadong sedang penyablut iki. Ani habang apuli ke jengmut jong try ong. Balai try kat ni. Balai hap penyablut try kat ni. Weu ni ublay. Uban penyablut bat masih, bat belang, bat beriau, ban nong sedang. Hakatakan ri ki Amalek. Baru ki jong ki Amalek ublay don kam. Balai kuat penyab no. Ke Bible ke thu ingi ko ong
Namar bagi kita kinong Amalek. Kiyeng persyaken ya ka jingtmu ka jong oblay. Nakwa manong kendiat apa jong pi. Hatu piju persyang man yang persyak ya ka jingtmu jong oblay ka jong pi. Hanu bila persyang man yang persyak ya ka jingtmu jong oblay ka jong pi baru try. Keli ladi. Ladabi persyang man yang persyak oblay jongi udai oblay ubamap. Ni jialap kam tam gini kipor Christmas. Ublay ubai uai jong kon tang spang ka jinge jong ublay hindray haka weiru ka sait jong ublay kaya thu ba ublay udai ubamma ublay ubam yai syak pat ka pop ublay ubam yai syak ken kam tam nagi yang persyak ia ka jing thmu ka jong ublay ia ka jing thmu jong ublay ka papas jong ublay ban yang persyak kalong ka ba iya ba usolo lek ban penyap iki Amalek. Ula penyablon baro ki benta baro. Henry tang kawai ki benta. Uri ya usiem ki Amalek. U agak. Bauri ru ki masih ki masngat. Bar ki belang ki lang berat ki masngat. Wan ra sya kata ka benta ki Israel. U Samuel habau ya hak ka benta. Ula poi hak ka jaka. Ula yas ngawang kusol kiai kita ki basawa haka skor jonga kiai kita sol usol wong ku Samuel kita ini ki jingri ki basngat ban ai jingknya yau blay jong me pek bahaga Bible ko ang usol wong ban ai jingknya yau blay jong me blay jong Samuel de blay babaha usol wong ban ai jingknya yau blay jong me Samuel ulab so bitar na maru try. Barkunta la penkat ya ke hima. Na kata kajing sensyar jong usol. Na marbulo ya light no na ublay. Don jingknya. Ki babaha ban yang akhmat jong ublay. Ki jingknya ki belong persyak ki jingknya pun kanyukum. Ki nom yang ken akhmat jong try. Ngan puli na kadkhot ka arhulai ka ongkom ni. Namar kajing le kiat kalong kat kapop kajong kinong le bertong hi ong utrai le mau Samuel utrai ong le mau Samuel hauswal namar kajing le kiat kalong kat kapop kajing le bertong hi ani pi lafi puli ka Bible kitin long way Bible KJV ka ong for rebellion is as the sin of a witchcraft kaya gini witchcraft kini kinong maniksud. Kajeng penken jong hukum jong blay. Kalong kat kapop jong kinong maniksud. Apara kabakya kaktian jong blay yang imenta. Kakya palan. Nyemla balajeng kenya ayo blay. Ublay jong unom skob ha. Daki jing kenya penken hukum. Unom skob ha. Pitip utrai ula penilut iki benta baroha. Ngasosi hakiteng kiteng. Baki beriu ki ong ya jingle jong Jisu. Tangkom kedak masyabar. Para pitip ia kata kebenta. Ban ong bau Jisu lawan cekapertai. Uba klempop. Uba layap akal haulum Calvary na margi pop jongi. Uliak ki benta tangki dak masyabar. Ngasngau kada ke jingkran tomet. Iki ibarat. Hari try udan kebenta kapabaha. Kay kabanga sautunat kalong. Kumbau try ula peli example kata kadai ke bangi hapan le namar ngemlawan ajing kenya yo blay da ka jing kenya ken ka jing pen ken hukum u blay jongi onom pen snow hail dia da kita ka jing kenya pen ken hukum ka ketien jong blay ka keren po jongi namar ka jing le kiat for rebellion is as the sin of a witchcraft kalong kat pop jong kita kinong le bertong ngan pen snow hail dia hakaan jong try ong ni ti makman jongi bar nganom kleken ya ka ketien jong me ong try ya no pi pen snow ha manta usol ukno ya kibrio wang ko Samuel namar kini kibrio ken kibawan rekat banga kilari ya kita kijingri besat usol ula persyang ban blim iki weipat ublay so tenat ya ka blim game khmat jongi pet kain la fi kendu yo try ka sni bishar jong ublay
Ublay so tunat ya ke blame game khmat jongi. Nyimla ban yele play blame game ma ublay. Ilot ke benta baro hakmat jonga ba jongpi. Uday ublay kan yim sngau tho ya ke chem jongi. Nyimla ke mengyeng khmat jong blay dikwai ke benta. Meneu syakri jong trai. Ula kran shibun spang ka benta ban ong. Ngan pen schop hai ali haki an jong mi nganam klet ya ka ktien jong mi. Ban perso thu ya ktien jong blay. Kamot kamlong ingi bangi chia kop. Oh ngala puli ke Bible ar pausin ar pawat. Ngala jeseng laisin hakasi Sunday. Oh ngaki mesep ngalam jeseng ngaki ngale kamta shibun ki menta baro ngadem khosi kamta baro. Nganong ifi kendiat. Kani ka ktien jong blay ke Bible. Kani ka ktien jong blay ke Bible. Kamdei sepang ke information. This is not about our information. This is about transformation. Kani kadai sepang ka jing penkelano ya ka jem jongi. Kamdei banyakup kano pitip Bible, kano piksan Bible. Rai ka bangi sau tho kalong hatu ka jingem jongi kala penkelan em syaka brom ga jong trai. Namar ka Bible ha ka ktien jong ka jing tho jong apostol Paul sinong koren wong on penkelai ngi na ka brom syaka brom. Haduk kan kata ka benta jong trai. On penkelai ngi na ka brom syaka brom jong nu on penkelai. Habau blay ula lepop uduk na ka brom jong blay. Ngin yo biang ya ka brom jong blay. Ka don kam ka ktien jong blay. Kam dei begin kop ka dong atip ya ka Bible. Kam dei begin so kleu ka no sien ngilawan ka jeseng. Namar yo ngilong kum tau rang ba usamla ruspa the rich young ruler gamayong. Ulet how Jesus wang ngin le ayu kan try ngin le ayu kan ngadal kam le ska ipat ngimla ban le ai ban yo ka jing im bom chkot ka dei ka jing dei jong i bo try upol wang hak ti jong us kinong shau titas kinong kalanong balai kabasan wang ula penem yangi om na ka jing le hok kam ile han rei da ka jing snai jong bleng le ma jing sai ka jing khar sien bak jing pen mai umen sia ma khoi kum no gan pen so bhai li hau trai ngimla ban pen so bha kum bale utu rich young ruler u bhaw bleu kran ya ka donot jong u pet janga ai no trai bun sing itiang ban ino na kam tau trai namar bangimut lang ino u trai ngilong kibri ka baswai em pinum lang pi ka baswai ngalon kat ni ke jaka junga bang syakriyo blay ngasaki bang yemlong ke baswai ban syakriyo blay em yemlong ke baswai ublay pendap ya ka jingat nanti jongi bagi pasyu bang bang pimla ban pen sobha yo blay dak donor ke baswai u Caleb baru Joshua kidon ke donor ka pir rahmat jong blay kila yang skam rahmat jong blay lan no si pongut kitu ki grasshopper ki pongot ki grasshopper ki ong gide tang ki grasshopper khmat jong kita ki beri bom tip blai parang aku ban keli po jong pi pio i kum no khmat jong blai jong pi u blai je pi wong yau tong banget hau to la ai bo ban dei u khuan jong blai ya pi ngat hau jesu de ka janmen on ai bo de pi dei khuan jong blai pi so tho kum no ka ba ka kran ngi wong u blai on ai jesu nai u men se ma khoi Barung mensiam jong blay onya plasai bar ka mensiam jogi bangi dei ki khonu blay bangi khat yo blay aba kukpa ka stiu pos knong room kalong pra ka kran ka benta ngin khat yo blay aba kukpa u mensiam jong blay on plasai bar ka chem jogi ngin pen sobha yala dia haki an jong trai para kala jantat ka por Christmas ka por New Year ka ba ki bru ki lekmen pen sobha kum nu yo trai la fis pen sobha tang kita ke pen sobha ban sup ishabar kalong ka ka bam sunyo khmat jong blai bon ki bring rong ong ya le Christmas ka ba itnat mata kasi ni pen yeng ya tau dia ka ba jrong ni bo sibon ki decoration make light andai da ka dei tang na bar ta benta u blai so tnat ki benta po jingi u blai u kwa man so thu ya ka jem jingi hatu ngilai don yang ka jing dei ka ba chan bo trai Pik sautu ya kan ka benta ka wai bangimla ban pen sobha yo blai
dakata ke hukum kapala penkenyo dakata ke jingknya kapala penkenyo ngaji usotnat ban ong di kentian don gibrio kibakwa banyarap kam yo blay helping God out of the tight spot ni sngo bo blay wala preng ke jing bakrao nganyarap kam no yo blay manta kembolong wa Abraham berkesara ke bakile wa Abraham berkesara ki ong ki kenrat ke ong kesara yo Abraham let shim tengah ya me ba on ai sembah ya me maru blay wong sembah jong Abraham long kum ki klor hableng kum ki siap hadriau rengang ari ke bri ke belengki kilet banyarap kam no yo blay helping God out of the tight spot teng so bo soru ukwa yarap kam yo blay ni benta ngin ri ke basngai banagi jingknya yo blay kanum long go bhai gi maru blay uile persyaken ya kita ki bri go persyak ki jong ublay on kurku kerdo ya ka jim jong pi ai ba ka jing ben slek ka jong ublay kan shong halor jong pi ka jingger ku jong ublay kan long halor ka jing em jong pi apin yang scam baru try pin dor kat baru ublay ka jim jong pi para fi kwa ya jing duai ni ka por manta ngomong yong mene in don kam e ban ruai pin up dala jan ruai jan kut ngan slek ben pha duai boleh ngimieng no manta ban IT show blay tengi duai ni ke jan mian ni duai ablay nga ai ngo e me ko jisu don shibun ablay ko pa ki men siam han ke jan mian ablay ki beton kam ya be jisu pendap do men siam ko jame ko trai kita ke men siam ablay bikin yang ban kedia iki jingale ban kedia iki jinge na po jongki haka kerteng ga ba im ga jong me u Jesus Christ bo trai bikin yang rengkat ba me ko Jesus pangada duai bo men sem ko jong me ablay on ai bor ka jim jiki ban shaya ki blay jome ko Jesus shimti yaki ni duai ka ti blay jong me ablay kerku yang ga kentian me ai ban yasam ban kop do men sem ko jome haka tang ba thiang tam Jesus ma duai agar parik pristim kan ai ka we ke jingruai tiada kitu ke bajap ya ka jingruai pihak man shim ke bu jong pi menta ban ai ti li shkhmat jong blai ban phai shkhmat jong blai shafat jong trai ban duai khmat jong blai ni don hang ni khmat ban kersan ya ka jim jong pi shau blai u blai on kurku on kerdo parik pristim kan ai ke jingruai nang ta de tang ka we ke jingruai bikin ai ni ma shibon ta we ke jingruai lau blay kuta ikaman siam jong pi pendem han ke jan miet khmat jong trai long ki ba kemen ban mi ni ke jaka ta jing IT khmat jong blay kidang ke jing pang apo jong pi kidang jing le ka yeng sam jong pi ke jing e ka yeng sam jong pi phai shu blay om don jayan ban yeng khmat jong blay blay wa aya ta benta ka jing job ta ka no jong pi tu blay ngir khu ini ke po baro ngini yang lang ngini ruai rengkat ngini presti lo kejruai ka ba fla ma shamni ko jruai ka jopik ba pun kala atrai
Melong nong tao kia na do berkah. Biar berkelah terangin, bak ini jadi sedang jadi orang terang berkelah itu jangan. Berkelah terang, ya dono jangan. Berkelah terang, banlong. Blame berku berdoa ipi, ladau mesti utrai dan keren po jong pi orang yak ke jeseng. I ap ipi sini ke bentar sedien jong ke pandal. Kedon ke bentar jong jing duai ke sku utrai ke sat untuk jong pi khmat jong blay. Tu tip ma khmat jong blay. Ki khosil condemn, ki klik kan pla. Amdan ke kenro ke bau utrai umlah pen pra ke janmiet. Amdan ke ombak bau blay umlah pen pia arliang bagini yak ke janmiet. Kadang kabor, hak bentar jang oblay. Utrai nyo ika buram, inay ka jing duwais sa isenpat. Koblay ba utrai jang yu bahab deng.
Ngai ka buram shami ablay nam ta ki mensim ba kodor trai. Ki yo ya ka jing slok ba ka jing shakri ba ka jing duai ablay ko pa shani shadien jok na ka benta. Ki ba shakri jong me ablay ki yeng ba sam ba ai ki tien jong me. Pa pun dap tu mensim jong me ablay. Kerkuru ablay ko pa ba ki yo dap no ablay. Do mensim ka jing kerku ka jong me ablay. Namar trai me de shabari hok ka buram ka jing ro ban yo. Ablay kerkui kita ni kapor menta. Dan atrai bi ke bedang pene ablay. Ki dan atrai ke bedang yeng hakane ka lenti atrai Jesu. Dak jing arta tien ke jan met. Ablay syak iki ablay. What syak kan bikin pet syajngai na me. Syak iki bikin wan sejan jong me ablay. Ngapen pra ablay ling baka kerteng jong me atrai. Ik ken ro ki ba apo jong ki bikin wan pai semi ko Jesu betrai. Agar tengok tiang tam gab hitam jong Jesu butrai. Tu blay nyo ke buram inong lang amen. Amen. Try nyo ke buram pila masyong.